Shubor nagaslem jong udongsan Hima. MDC karambarai jerngam. Uba Bajop Pyngrope. Haba penpau ke jing sngokia halor ke jingle ke Sarkar Assam berwan tambor hakasno yong kuli badu ki wiki kaput ula pendam jeri ki pulit Assam ki baklem buram syu bat ban ketakti yo nomi kmat padba ula ong bakani ke jingle jong ke Assam kamdai tang batulat ke Sarkar Henry ke dauba ke deru bakum ka jat mreu kamdan ke jinge Ïatylli bat tang ke jinge pat yapra kamtam lei hakisno kaput ning shap ngai kublai yo honorable chief minister apa shim khya ne kam beu baset singap yangi bangin lek pensong ha u kano ka jing ut jing nam jing pat ba ni yu shim ka initiative ban kran ban penbait yo pot usam ten re ha bangi pet pat akaba ba pi ong ba hakano ka liang ka jala jungi kalong tlot ka jala jungi kalong tlot ka baning kong ade kamdon ka jing Ïatylli para mangi kata ang ka weakness jung ka jala jungi bat akaba ari ka jala jungi ka tlot balai haki border area ka kamthe ki development ki police outpost kim dan po border area most of the border areas halangpi kadang dai tang ka AD camp na request ka government tang halangpi enre haki wi ki border area ki pa long sensitive kala dai ka high time yung government ban prioritize ya ki area krang ban ai no ki police outpost ki police station nawar bang yo iba barabor dan kano ka jingya klumar hapdeng kane ka jela Assam bat Meghalaya barabor Assam undon shipau Meghalaya iway kata ka di ka ratio iway 1:10 bat bun sien hi kidi ki patba ki ba support nakaliang jong Meghalaya te kham khnang bakandon kata ka jingsong shngan hakitan border kala dei ka por ba kane ka sarkar kan kendet hia kendet dam bat bakan prioritize bat bakan bu khnang ya kane ka mat ahmat do ba kan dei ban penklanya ki border nyo iba kidon ki issue ki ba per ka state jongi sha border mut tang sulat duna kata ka jing ya kaja jing ya klumar kemut kila relieve no duty gitu ki police katu ka pen iba pila tolot dingin pet pat maka liang jong Assam police ka strength jong ki kemut sisian bakila wan hang tu ban posted hang tu means kidan be hang tu ban posted hang tu umdira bekilit pai biang support ka headquarter di jongki te kata ka di ko ka banga kwa ban ajing mut ya ka Meghalaya government ba it's high time ba ka di ban penklan yala dia da ka bun ki police outpost hapo kini ki jaka ki baya kajaput khnang ba ki briu jongka jala jongi kin shongsngan kin don kata ka jing shania ka sarkar Meghalaya kin don kata ka jing ka confidence ka ba ki kindon ka jala ka jongi ba kumjuru ka kerpat ba ki don kat tu kat ne ki riusum kabu ngala brong ki ingkong selang mat ki khasi ki jongi hi ki balet banyas bo bat ka Assam government ki shimlut nadu khawrashan shim ka PMAY scheme ru ki shim na Assam kini kini ki brio ki ba ailat ya sarkar Assam ban Kyntur pot teng yi ong ba kadai tang ka sarkar Assam kawan ban Kyntur pot hatu kan chuwan kelam da pedang ki brio ka tu kan ne bun ki area po konsensi jonga ni tu api ka PMGSY surap na athia bari shadu shek ki pensange tang na kamenta iwei ijaka ibangi khot kata ka shinong ranighat tang na menta ba mensua ka Assam kala ai we school hang tu ka ai scheme na kalian jong ka Assam tang na menta ita ka clear me tu jaka bat menta ki pat ba jong itu kharar khalai nong ki safa nomor boleh nyemla ban pendap ya ka project bat kawai ka ba susiru kalong ba ka sarkar Assam hi ka ong menakani ru ba ngin buram ka status ko handai ka status ko ka sarkar Assam khanya ru khamburan ban china na kaliang Assam long kapan panchina na kaliang jong Meghalaya omlong kata ka di ka ka ba ka Meghalaya government ka di ban kendit bat bakan kran ba ka status ko hi kidai ban maintain ka kumbala ekran omba hangnya fikran na kumai hapo madan pat philia da kumai iha ka ba ningkong ning shap nga shimmi ka kalat ban penramjur ya ka jingle ka sarkar Assam bat kamtam ki police jong ka Assam government ki bawan ban bully bet
om tang ya kan ka state ka jongi re ya baro ki north eastern states ki ba sarau ni ka Assam kamya kajaput tang bat ni ka Meghalaya kai kaja bat Mizoram ru bat Nagaland ru bat Arunachal Pradesh ru bat ki gui ki jela te kalong ka ba sosi bha namar ba ngidai ha koi ka ri ka bangi ong kata ba ka diversity jong ka ni ka ri India jongi ka bangi wan lang baro ni ka Assam ka klet no ba mangi ka Meghalaya Shuaban kha ka Meghalaya ro nidon la ka jong ki Hima siem ki Hima ki bagi ong kita ki khasi states hakaba lapan kubor yang ni hapo ka 6 schedule par bangi yo 6 schedule haka 6 schedule ka para 20 ka bagala kadau shai ba baro ki khasi states ki bahap hapo kini ki area ki badai hakane ka shwa bangin yo ek jala Meghalaya baro kini ki khasi states kin one lot hapo ka district council hapo ka 6 schedule te mentang yo iba ka jingne jong Assam kumtu kat yo elected member bala de jet ki pajba kalong ke ka ba pensosi bat ka ba penrit mensim om tang ki pajba andre ya ka jalahi baro koi ka jing kendit ka jonga kalong ba kidang sudah one ya ka meeting banyak keren ya suk ban penbait yo tau pu Assam baro ki pajba kidon kata ka jing ang nuot ka expectation ka jing ang nuot ba ki ong ba finally ngila ban yo iba kini ki persyang ban penbait yo pu Assam Henry ka ba sosi kalong pat dak kila ada biak keren Assam om tangang ne jela jongi yo i po jela Mizoram jela Nagaland ha baro ki area ki let be ki boss ban let ban Kyntur put yo i ka statement jong chief minister Assam berkata ka give and take policy ni ngilong ki brio ki basai ngilong ki brio ki ba ka jaj ban rio ki ba tip brio tip blai tip kor tip kha bat nginum kwa ai re ka jaka jong ki daleliru uang baka Meghalaya kala Kyntur put taki bon sien